Haringkat ki umat ketang la tep don burom no ya kemet badangsa jong ba kermen lingdo anong lan menta kasngi khat saw trik jemang arjar pusaw haulum jing tep ke balang Presbyterian Air Pekon Hari Bohoi District. Ha ka jing le niam bakhat do la sakhiru dik spaung ki pat ba ki bakentum la du ki bahayang basem ki kur ki kha ki pat ba ibuan bas ngolem haringkat ka jing pentengan ya ki bahayang basem. Kumban syupen kan mau bahak kajan miet jong khatway terik jemang arjau pusaw utei urang ba ula do no ela ka jong ka jing hadian bo wei bar jela yo bala tip kerteng kumuraju batrei bala hak wei ka dhaba ka badan ka snong air pekon ula sim no ka jing jong utei urang ba ha kati ka jing lej on tab la sakhiru ya ka jing ra plakat bat kilam mayong nakal yang kisamla bat pat ba nong snong kum si benta ban penrem jur bat dawa ne ki bor jong ka an bagi diwin penshitom jur yang ne runar dak ba pengat hapo ikendon ba perking jong ka an. Rojong kayi ipa makai dak siarba nelar yang elan tari dan sapoy buglay
ya ubat ye bathon udo usnam ujongi kamen sim ka pelu kamen sim ka thang kamen sim ka bamla ban hun kumta habang iyang saudang hagani kapor ni kan mau ya lau ujong ukur ujongi kum gini ki jingjia ki bawan kilong ki bamla ban pediang haka imlang ka salang bat haka shnong ka thau barok kawai bat nagaliang ka jongi kum kakur ngin nam klikti handrai ngin yai bot din ya gani ka jingjia bat ni kermen ru bangana ka liang ka ai kan ai ya ka jing bishar ka bahak na ka bentang ka jongi ka kur bat kham tam na ka bentang jong ka yeng bat ki khon ki badu no yau pa haba phai chakom kini ki jingjia ki juai jia kha kha hagani ka ri ka ba ye ka jongi habang ipet nang ba ki social media ni i ya ki jingjia ki bakum kini la ka dei na ka yeng ka jongi lani na ka yeng na ka kur jong ki weiru ngan tharai ni don ya ka ju ka jing ngok thang ya ka ju ka jing bam ngau la wan pediang ya kum kini ki jingjia ni kwa bahagi shnong ki thau ki jongi kinwan ki jing song suk song shngai haka let kawan la kalong haki rangba la kalong haki khon ki kiti lani haki khon ki jongi kap kari ka ba ye ki jongi ni juang bakade kari te priu te plai haba jia kum kini ki jingjia ni dam da ka jing sngow art takien ki ai ki bapau na ta kadang ikmi lenti baki nong yalam ki badan hakabor kin kham sim khia yakum kini ki jingjia khnang bakanom jiasu khnang bakanom manra ka jing thang ya ka wei ka long yeng ya ka wei ka kur ka badan seken ki thang barakari ka iye ka chong kumta na kaliang ka kur yimdan si bu pan ong ai hanrai kitip banakaliang ka ying kasam kalapan pau ya ka jinglong ya ka jingman ba ya ka shnong ka tha hangni kitip khambha ya ka jingya ka jingyang jong upara ujongi men ujongi ukur ujongi nganum kren si bu na ka banta jong ka jinglong ka jingman jong ukur ujongi hanrai ngangets kham ba ulong ubriu ubatiep hi yala ka jong ka kamram kum ukpa hagayeng bat kumju kum ulong shong shnong ha ka shnong kum ta nagaliang ka kur lengdo nang lai nyimla kem da ai khublai ya ka shnong ka thau ka balalong ka benta ka bah khmat ya ka ni ka jingjia bat ka la shim ka jingkit khli ka ba khrau ban yalam ha ka ban sumar ya ummen upara ujongi ukur ujongi uba lamat ya ki jingjia ki bas ngosi halanti ni ai khublai ya phi ka shnong erpokon wa filashim ya ka ni ka benta ban yarap lam ban karshan lam na ka benta ukur ujongi ke jinglong jingman jong uni ukhon nong song shnong jongi ubala letno na ka slap thei ka bangi im u karman lengdo uday ukhon jong i let berlin thongni bat i let bernadette lengdo nonglai lakha laponi ya u hakan ka shnong harangkat treji sakhilang jongi barandai hagaju hi hakapateng jongi ngidang ui nakaliang jonga orang ba shnong ngalongkom ukhon bat ukpa jong u deiru urmen arkmi jongi te ngaladei kum ukhon te lakha laponi u hagani ka shnong kom lakren bat ulah hal asan
haga jinglong breu jing im breu jong u bat ngi layu i ya kayat kayeng ya ka imlang salang jong u hadu ba unda he dasamla bat kat banangya kisni kikat kirta jong u ula poi no saka benta banu hap ban ya poi khana bat i kong snaitang kabade shetesha raiba te haden katu kat nepol ilawan thai biang sisnong bat ilaya lamlang yaki yaela ijogalok bat iki kon kikti bat ila rung snong isong biang hakesnong erpakon nagaliang jongi kesnong niu i ga jingman jing im jong u im tibreu im tiblei kumbay long lem mangi kinong song snong baro tendre galong kae kapapala kat banaya kisni kisnam beladan kikon kat kom gajing tip jongi long milakhin lang mah nakakon jongi long saungut bat beladan lupa kalong baro long nyongut tingila tentau ya gajing im jongi da kaba ulalong kum ururong ba ublaya dan bentalang haka snong katau haka imlang kasalang haka long breu man breu te nakalyang jonga ngadap te gajing stokia ka pakrau haka sipu tarik haka por khat arbaji ngana ikandu i mensngi ha kilang khatre nganang yo kan ya songkai bat katto kat nimut ki perlok bayatrei lang ha kajaka bam jasni jongki bat ngalayo ban ya slok bat ban ya kren bat pen i ban hikai ha ka bayadai bata jinglong jingim tatkum ke juk ke bamenta ha ka ba kidan halaka jong ke jong kalenti ka baya kidai panyai tingala pensyai i bat ila ko ungu bat ila ong ru ba an persyangkat bala banle ya ka badan kam te haden jong ka sipoterik ngama syu ban ikendo tat hado kasni sajan hakapor ba nagalyang jonga nganangwan nakikam kibabon nganangwan phai nakijikatre jonga ngalayo ya ka khubor na kikon samla jong kesnong kibawon pertasla yanga ki ong ba ya nginelit saw ya ubak kerman ulaman saujur tip uurne kumno te ngalasyo halayaki habalaman saw wanra ngikit na sa civil hospital nganang mut bakata ka jing mensaw jong i lene ka jing ur jong i kalong ka ba malumala haba ong ur lese la ban pler lene la ban mong malumala tinga si ong bai ngangam le ka ka jaka si ong bai wanra sene nga i bakila wanra marsiteng te pen poi hakali endala thap hakali nilaya nang ne shadu sibil nang po te hasyo bangin stay na kali ngala sotu ngala isam jumut ba namar imki imsar im lenga im ut syu kumbaya utlam kiwe ki para bamensa te daga jingso kia ngala syu lenga ngala syu pisa haden tangkat tukat ne minit umbun kenta lak arpo lai po minit e nilayo sngew ya ka declare na ki doktor ki ongba im dan syu ilaklat hanta ngala long kum uang syu bi tenang perkat syu dan pentip seno ru bat ban kren kum noru ngam sunang syu nakal yang jonga tinggal syu phone ya i secretary sinong lafun bon bensin iman kasedan kapor ya ubriu yang alane yono habagidan kam kerki nyijuk hamio marman tinggi lafun keleng hado benda layat tiplut kilo kijol naksong sinong tinggi sayo ka phone call na iskatri bang kaja kamta krak mairu ikendep te nyinang banya perkhat kumno te hadin nangta nyinda yai benya nyai keli dikata kejing ur nyila dan hostel lara ya iya cika babu kamet yang ngilawan manwan inquiry hakata jaka rengkat berkidukat sinong jikun samla sinong ban kelibnya hanurukum hakanukarukum bauur hadukatnya kejingjia namarba hakapor lara ya isya cika babu media nakalyang jongi hibaro ki badan nilai sakilang ban nakalyang jonga kamtam ngala tuat ngala serpai nang no wamersau na kejing place sam kabala isyakai kabala ingil kabala itrim te hanta
Ndang ngilawan ban inkori kata jakang dapat kidak kisin ya kumbang ilayo asngiau haki social media ya ki jinglap joki kun jong i baki perlok nengkong idan lang pat i perlok jong i te hadin wan lap sakinang song pat lamen saw tingin dom keren ya kita hangne maka dei ka jaka kabing haban pendap no nginom penjram te hagane ka por aku akan persengau yapi haka jingpet binya abat bisar jongi kadang ka e kumba subah kayeng nagalyang jongi kastong ni trelang perni kersan lang kata marmar ni pentip nak sakit kibor pulit tinglalet pentip nyai ap katukan ni por nagalyang jo kibor penyat joka polis department let's say kimla bertembiang marmar tingi wan siyeng ni jaleng ang ni song yum yak si bercisni yum yalang mane kan dia kumno kaja kumno kolong tempang tem sistem ndami kestap ke bebut daga jisokya ka mensim ka jingleng ngim banse ban haban lek file ka FIR rekat bat ilok jeng i sapo tanat police station hari nangta ngila ya kendu ya ki officer insert ya siam respon ya ka kam ya ka FIR bat ngila ya sakmat ya ki kam baro tingilawan thai biang siang kawan no ka jingyo asneu nang ne nang tai kumbang ilayo asneo ba don mano re mano bale bat ni penskam ban ban ya tu ipi hagane ka por ba kumbalayo i haka social media ba une uba kremen lang do ukon udo usnam jongi nagane ka snong ulasya penmensaw haka tu kejaka bat une unong lek kam sniu ula sim sendan ru ya ka jing im jong u teda ka mensim ka pasno pia ka mensim kepas nusik tang kaba ngimla ban batai ngimla ban ong namar ba hapdeng kejing mensau i khatno tengi sem do yaka senjam kaba teng in pai bat in paiden biang in lek budin biang satana police station ban tunskam kejing jia nakalyang jongi bat harin katakin wan ka inkori ke biang tinga ngai skam ba yaka ni kejing jia jong ibak kermen ila IT se ke por ka ai ba ke por jong ka kan yan kat kum kelenti ban le ya ka badan kam ban sim bat bentian bisar ya uni ukla jai ba ngila tip kerteng u raju u batre hang hapo hotel hapo snong pakon ba kin le ya ka badan kam bat ai ke jing saja ke jing bisar ka batikna bat ke basai nyimla ban tentam sejrong namar ngipat yo ya ka report ka bapiang ndengi langit skam ba uni u nong le kam sniu ula dei ma u nakaliang jongi ka dor baris nong ni pentip sepi ki pai ba baro tengah penpau ya ke jing sneo sik thang ga bakrau ba ke jing dam kawan ke jing bitar ke jing im haka mensim jonga henrei kum unong yalam hapan perkhat pat ke banjia la sai la sisni lada nisim ya kanu ka senjam ka banyim pat tip tikna kan penbena haka snong ka thau kalong ka babakla te ngikerpat ya kinong snong yo lese dan nap yang jongi hadu mentakin pat tip ha lese ya kan ke jing jia insa ai ke jing sai kapabha la endang ila dap ban pendap ya kamet jong i tenga ai publi ya ki ya ka yeng ya ka sam kayang ya ka tenga terpan sikentin atentin kada baburam ya pi baro ngirngi pang ka mensim lese na ki wei kisnong ki la ban ong ki perlak pajar o ka snong jeni ka bejam ka jing jam jong i kala ban pendram ini ti haba ngila sem ngila tip kajing jam jongi ai begin na bat kajing bom tibriu jongi ai begin kendet bendriu na nang ne sekmat na terpat ki yakin ang sustang baro ba hangni ngim ban penpau de kadar bersang kadan la kendan bat de kadar barpulun yin pensngau de kasro jong pat ba bat ngin saya kajing pensai haga bedai bat kana isu endang la yo ya kijing tip ka kamnya tengah terpat sasisin ya ka polis department ya ki bawa ki bahalan kan simkia ya kene kakam mangimla ban batai ngimne kinam bisar tenila syania ya pi na IP ya pi ai baka ki ka sarkar hi kan simkia ya kane kakam ba hadu ba ngina kalyang kayin kasam na kalyang kasnong kathau na kalyang yang tari kabri uhnyo trap hi bangin yo ikacing sai kabapaka umdai bangin sarem umdai bangin sa job umdai bangin sa priyak man kapur ha umenderi ai ba kanya kalong kadak ba nangni sa tepat ngin
Saya laki jong ki atiar ki banyak ki jongi bangi hap ban pendat ki kam ki bran sa baro te kublai subun kublai si hajarmu naga darbar stong er pekon hi ai kublai ya pi baro seleksul